ka Akashwani Shillong ka khubor ban puledu Elma Arwar. Kimat bakong san yung ka khubor man ta ka step ka khapra tarik uyayong kilong penpau umintri rang badu kari Narendra Modi baka Nari Shakti Vidhan Adhiniyam kan penklan ya ki kinthei bante ya jaj benriu kentu umitri ketnat puli puthi jong ka sarkar jala meglia uba lakmen rumbui ya sarkar pedeng ban penrung ya khtin khasi bat garu hapo ka CBSE da ka voluntary blood donation pelong ka CRC SRE Shillong ban rakhi ya ka wall hemophilia day bat play ka New Hope CLF Multi-Purpose Cooperative Society ya ka breastfeeding heart ha mission mairang ka khubor ka babnya ka Nari Shakti Vandan Adhiniyam ka wala penlong an lemba ka jingpen kala ya ka riti senchar gari ka basis pa anreu ka latrekam ka balong ka sinjam ka bakraw ban pen kup bori kinthei da ka babu kerpang ya ki sibenta na kalai benta jong kisit haluk sabha bat ha ki dorbar jala nagaliang umintri rang badu kari Narendra Modi ula penpau ya ka jingklan jong ki kinthei kum ka preng jong ka jingte ya ka jaj benreu kat ba umintri ka tnat parliamentary affairs jong kari ukiran rijiju ula bakali kejing pen bena kan penla pan pentrikam ya kejing pen kala ki balas lambha nagaliang kinong yalam jong kiseng san pathai bapher kilakam ya kejing ton kam jong ka an ha ka bakin tiu ya kejing sim benta jong ki kenthei ha kejing sensar laban kedau bakali ka senjam ka khmi lenti pan penklan ya kejing mikmat pat ba bat kan no senyang sya kejing thumu jong ka viksit barat house nam arja sap nyo lemba kejing long nong yalam ka bakin thop lang bat ka bededul Umentri ketnat puli puthi jong gejela uba lakmen rumbui ula kentu ya sarkar pedeng ban penrung ya khtin khasi bargaro hapo ka CBSE khamtam hapo ka 3 language formula ha ka sithi ka baula tho sha umentri ketnat puli puthi jong kali udar menteri pradhan uba lakmen rumbui ula ong ba keleng ke district jong gejela ka jingbun ki samla puli ki bapuli ha ki skul bayaso bat ka CBSE ki wan na ki jaj benriu riulum ha ka ba khtin khasi bargaro kalong ka babun bat kalong ka nongrem jong ka jingnang jing start ka badang rit bat ka jingya kren ka pamanla ka sngi kumta na ka benta ki babun ki khna kini ki khtin ki dei ki lat baningkong jong ki ban sngo tho la pen pau su uba la kamen rumbui la ban ku ru ba baro a ki khtin khasi bat garu kini ki khtin ki pala kren ru de kitrash nong kila sha itu ru kum ki khtin sarkar jong ka meglia nalor ka khtin phareng dangshen da ka jingnang julu jong ki jingsha tu ki thuk ki bala suba bala salan tu sha silyang khaput jong ka Bangladesh ki bo jong ka an ka East Khasi Hills ki la pinjur ya ka jing pahara bat ka jing trai kamit hakalang nong ba Shillong ka papin ya ka jing pet ngor ka ba khamjul ya ki kinhon runar ki ba penong kam bakla ya ki lenti banya jong ki nong tu asyaka nakaliang usman pulis ka East Khasi Hills district uba Vivek Sim ulong ba ka jing pene ya ka sup kasan ka la penong ya ka jing penjur ya ka jing pahara kejat bat ka mobile patrolling hakaleng kinong ba susu unyo SP ka East Khasi Hills ulay thuru balabu ya ki nakamit hakijaka ya kendo kali ki babon bar bala jurep ya ki kali banyana ya ki kampin ki win ba ki kamtu ba Vivek ula keduru ba ka jingkiu jong ki kamtu kali asyaka dangshen kalapen pau ya kerukom hakababun ki asyaka bala syatu kilasalan syapo ri Bangladesh ka Tripura Mutha Party kalabat ya ka Bosan Shah da ka Jingyo Bonpat ha ka Tripura Tribal Area Autonomous District Council da ka ba kala job hadu arpusaw na ki arpuprat liksid hadin ka Jingyo vote hinin kisngi katkum ka Jinglong Baningkong ha ka por banyo vote ka Party Tripura Mutha kala lam khamat kloy ba kalabat ya ulakam jong ka hadu ka jingmi jong ka result ka bakhadu kani ka seng kala yo palat ar benta na ka lai benta ha ka Jingbun bat pat ha ka council kat ba ka BJP kalayo ya ke jingjob ha ki sautli ki jaka badangsa ka office usiem ka hima milim ka lapentip bamanlang usnem ka jupenlong ya ka jingpin khut ka bakham kerpang ya ka yodo ka ba julong laisen ha ka chisnem nalo ka jingpin khut bamanlang ka sni da ki nong trei jong ka dorbar usiem ka hima milim kani ka jingpin khut ya ka yodo ka long biang ha ka khat khandai terik uyoyong arajar apn riu kata ka bade ha ka sni ublei ba ka jingpin khut kan sedang nadu ka por khandai bijim step hadu banda dep ka kam khanang ba kani ka jing thumu jong ka dorbar ka long ka bayai bet bat banyak renti la we baro ban ai
ya kejing trailang bat kumjuru lakin tu ya ki khun ki hajar ban bu renti ya kini kejing batha balabu kata bakinong rap kim di ban wan ra ya ki marap ha kate gesngi kinong dia bat kinong syong basa baro ki di ban pengkhoi lupa yala ki dukan bat ban sei ban lum ya kinyut kinia shabar shwa bakin khang ya ki dukan jongki ha ka jan miet jong ka khat ri uyayong kane gade ka akashwani shillong ka balam shapi ya khubor Kasiasi SRE Shillong haringkat kejingit reilang bat ke Regional Blood Center Pasteur Institute hen kesngi kala penlong ya ka voluntary blood donation ban rakhe ya kesngi kerpang jong ka World Hemophilia bat ban kintiu ya kejing ais na mon sngobha ha kane ka program la penlong ya kejing lang pen sngo thu sapang kejing pang hemophilia da ka bapen pau ya kidau kidak kishin bat kejing don kam ban sumar ha ka por ka babyang na kalian ki reu sampang ha kalian ka kot ka khia kilapen pau ya kejing don kam ban don man ka por ka snam ka bakot ka bakhia bat kejing sim benta jong ki pat ba kejing mu jong kani ka program ru ka penslur ya kisamla ban mi syakmat bat ban ais nam bat lasaki ru ya kejing sim benta barat ba jong kinong trei kisamla puli bat kinong trei mon sngobha ka bapin i ya kejing kli ka baklan ya ka kot ka khia na kalian kinong pingai kilapan pau bakum kini kejing persyang ki yarap ban trei ya kejing sngothu bat ban kersan ya kinong pang ka badon jing pang snam bat ban pengklan ya kejing kentho ya ka kot ka khia lemba kejing trei lang jong ki pat ba ka New Hope CLF Multi-Purpose Cooperative Society hinin kesngi kalapli ya ka breastfeeding hut hamishan mayrang ban kersan ya kilong kumi ki ba aibun khun da kecaka ka pasingan bat ka papaka kani kecaka lawan ban pli da UJRDO uba Jermaya Silingwa bat kani kecaka ka thmu ban yarap ya kilong kumi ki balet sa kecaka sumar ki school bat ki yo ki hat ka badon marjan nagilian ki he sarkar ki lapan pau ba kani ka jing thmu kay ha ba ka program jong ka sarkar ka jing bam sia jasni ka bakan tiu ka kot ka khia jong ki kmi bat khilung kani ka breastfeeding hot kan pli man la kasni na ka benta ban penekam da ki ba la ban kro ba kani ka jing thmu kan pen i ka jing persyang bala penlong da ki ba bala kersan da ki bos sa snong ba ban pen bha ya ka jing syakri ha kalian ka jing bha ka jing niat ban pen tikna ya ka jing sumar ka bakhamba ka jing suk bat ka jing yada ya ki kmi bat khilung jong kani ka than Hinan sengi ka MLA jong ka Sutanga Saipung Assembly Constituency ka Kong Santa Mary Shila kalapli ya ka internal CC road ka ba 10 kilometer Siteng ha Alpha ha Shillong Kiam ha East Gentia Hills ka balasna limba ka scheme DMF 2025-26 ha ka jinglot ka balong South Pole lak tingka ha kani ka sni place rock lai don lang ru Deputy Commissioner ka East Gentia Hills Umanesh Kumar kinong ngalam snong lembat kipat ba nong song snong lakmi lenti ba kani ka project kan penba Shibun ya ka jing penyaso ha ka snong khaput ka bajingai ka ba ai jing mentoy ya ka jingla banai syaki yo ki hat ki jakatre ka kot ka khia bat ka jing pulem nakaliang ka Kong Santa Mary Shila kalakot ya katei ke surok kum ka jing pentingan ka bakraw ya kinong song snong bat kalapan ka mau biang ya ka jing kersan jong ka sarkar ka babeteng limba ka jing thumu jong ka DMF ken thop ya ka jing penbha ya ka jing tei ha ka kot ka khia ka ba ki he sarkar kilapan pau ya ka benta jong bun ki project da ka bapen khan ya ka roi ka par nong kendong bat ka jing bha jing miat jong ki pat ba Kasilong na jong football club kan pengkre ya kejile ka North East Derby halayen na kabenta ka Limpung Indian Football League persya ya ka Aizawl Football Club ka banlong menta ka singi sa jan ha SSA Stadium Shillong ha kapor Henry Shiteng Shibit Janmit dang siyan ha kejile ka bala sabar na layin ka Shillong lajong kalapan lim ya kanam dari football club da Argo Lanot kalba ka Aizawl Football Club kala syarem hagdambo lalay go Lanot kumba kalong menta ka Shillong lajong kadon hakaran ka basaw hakaba kala kamay kat saw point na kiprasin ya kun kalba ka Aizawl kadon hakaran ka ba Henry wat kamay kanday point Halal kate ka jing ilakay halaying kibor pinyat ka Shillong lajong football club kilaya weri kipat nong Krisyan banwan ban saki ya kani ka jing ilakay bat ban Krisyan ya ka Shillong lajong football club Kato ka khubor kalakut ka bawan siya na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat pon ngin seso bat ka Akashwani Delhi na kabenta ka khubor katin Hindi bat bot pat sa khubor ha kaktin pareng kani kadai ka Akashwani Shillong